Pero try para banget si simpat na shansware na kanika Facebook, ka YouTube, bat ka Instagram. Dengan ai fi kawai ka jing hikai ka bapila ban pendan kam. Bat pinsai I kan long ka jing kerku ha ka jing im jong pi. Ba kata ka de ka jing hikai bang iyo na ka nongrem jong Jesus Christ. Ba kata ka jing hikai ka long kum ka jing kali ka long kum ni. Balai ba kibriu kia bot bayu Jesus Christ. Kabaning kong balai de kia briu kia bot bayu Jesus Christ kabar mentang ba kia bot balai Jesus Christ ula ban ai jingerap eki mau pen khiak I bapang ban pet I bang mat lau le eki baro ma le ki kamba but pinda pet bau Jesus Christ dan kam ban yaksat ne ban yele jibor ma ban yo kita ki baki briu kin bot yu dan kam ban ong mo banda ong iki bakin hak ban le da kanu ka mo da kanu ka bot ke ai ginong rem tong ini pet hatu mangiru ngila mo ban bot ya kata hatu mapir ba pet ya ni ka video pikwa mo na pet man ubri we pu ubri bawan chani ka perthai mapi ba pet ni video pikwa te ba blend pandan kamera pikwa ban long pi kan dan bet kata ka haka donu jong briu na mar ba ubri blayam ula thau ni ban long khra ula thau ka dor jong hi te na kata ka daw baro I ba pet ni video wat lagi banget ne gi bampat nget ru ki dan baik kita kajing terang pen kam tam na social media utama dan ki bakwa ban no ki kwa ban long popular no banang no te dan ki ba shim no ki senjam ki bamdai dan ki kena samla nong ni piki kwa ban long popular ki le ki bakhala tang ki ngaju pet dei tang hang ni jela jungi dan ki jela le ba ki le no tang ban yo ki views babun ki le no ki le le ki bakhala ki kiwi ki riat ki dan tang ki ba yap no ro mar ki ha tang makin kwa mar ki kwa ban panan kam ki kwa ba perthai kan ithu ki le ki live ho jat dan ki ba slow si banong dan ki bri ki ba pen slow si u blai da ka ba riam ki bakhala ham tam ki kin thai ngila banong ki ne ki ban tang ban yo ban ki bri kin bot ki bri kin pauna mai kiriam ki bakhala ki ba pendan buram shu yu blai ma ka ba isat mat now namar blai ki dan bet na people nga hikai ga ni ga jing hikai ndrei kam long ka ba sniu ban long khra pi Jesus Christ wang ni wang unu bakwa ban long khra long umra ma long shakri jing ki bai te pi kwa nem ban long namar pin long khra bi hab long shakri ni banong krau ba pila ba kibri kin itu ipi mndi tang ban itu ba pila ban yar hab yaki ban paniar ki majung jong blai pi hab ban long usyakri te kum ju bang ai pi gini jing hikai along kum ba syakri pi along ba syakri pi da ka tin jong blai te pi kwa ne man syakri yo blai da ka bor ba ikhtiar ba kibri kin yo ka jing la yo ba de hak ta kan bau Jesus Christ ule kata kaju taka kan nongrem ka pin pat ka kan nongrem ka ba ka jigem jong Jesus Christ la pi snow thu ka ni da pi priang ka ni pin sa long ka jingkar khu hi wei but haba pi long ka jingkar khu blai nang pen dan kam shu ipi nakam ta blai la ban pen kam ipi om tang hang ni ha jela me la ban pen kam ipi shigiwe pat ki jela shikawai shadu bariru ulak man le kata amar balai pia ikini nongrem jong Jesus Christ tong ni pet no ini pet kan in ka nongrem ka baning kong pa Jesus Christ shwa ba ublei on palat shwa ba ublei ku pa on palat pat ba u dan ki nongrem ba ublei pi u dan ki nongrem la pon yu du men sim khoi a America thai sakti bat hadin on ukla ka Bible ga itu ba ulas dang ban san haka longrenyang batru haka bakenja mensim ti andala dap lai post nam pen iba kan nong rem pet ba andala dap lai post nam Jesus Christ ulet imo ulet shakawa Jordan banlet pen baptis dawi anes pe Jesus Christ uklam dan pop andai haka gospel Matias nang balai tu kan bakhat san Jesus Christ ulet no
Ulat syakawa Jordan ban penbaptis dau Yohanes nang penbaptis. Bat nang ta kala itu baka hima ki benang kala pli puli hima pi. Gospel Matius nang balai tukat bakat san ter. Bat la itu baka hima ki benang kala pli bat umen sim bakut ulawan hiar bat wala yo snow ya kasur ka bajam na benang ka bong uni ukhun janga ulang ubanga no pawang uni ulang khun janga ubanga ba so ba ya ba mo ti deh ta unsa sedang ya ka jing syakri jemu deh ta ba umen sim bakut jemu ulara syakri klau bandala syakri klau ulet sau pausi sau komit syakri jing syak jingit natala pensoi udah sultan henry job yo sultan dah ketin andala job yo sultan dah ketin jadi itu kijing pensoi pinsai ba ujisu sedang mandat alap ya gospel sedang ban penkia iki bapang tika nongrem ka baningkong kalong ba ujisus dan kam banile jubor ba kibriu kin bud yu henry uya kata ikhtiar bat kabor tika kata nongrem ka ba uya dak ikhtiar kabor kadai kaba uyo ya ka jingiet jam kupa sa pa ni ta kada kupa da penbana uang uni ulang ukun ubanga ubanga sngo ba wi haba ujis kres ule ya ki kamba ule na ta ka jingya dai ba kupa tama man ka por ujis kres ule ba shi jing duai mdei bo ya ksa ka jing duai pin so tu bo ujis kres ya ksa ka jing duai hanrai ubang ban let ban duai pat kadang kajing hefer ban dan gibri ki bayak sat ya kajing duai yak sat rai dan kibri opan kibele no kiba jing kajing duai ju ki gade kajing im kimla ban function kam kajing duai long kalong kumno kalong natural wah kawai kalong natural ban duai ki nomor bele ki dan kajing ya dai bu pa uji sukres ru uyo ya kata kajing na ukpa bar ha uyo kajing na ukpa u ru ukpa ulet ban duai man la kapor bat kabor ju wan le ki kamba ka bori u ban kringi gibriu be ki kentin ju bo kuran ki la dut gibriu kadai kata ka jinge dai ka relationship ban ni kupa ti hatu pi shulat jinge sang pi aksat mata pi aksat pi sedang la si bidan ka jing syakri ka jing alam ka ministry in pi aksat ju bor bat produk pi ha ka po balai lani dan ki bang pat nget ru ki kwa ban nong popular ru ki le ki ban tak ki kam hon gamen sim jo pi hari pat ki nong rem jo jis ku resule umno u yo ya ka jing ko pa da pen banau ni ulong khun bang i na te ka jing long pau nam jo jis ku res ndai tambu pau nam ban pendan buram shu blai mau ju blai ruang ni uang lada pi sei so khambun bat ka pendan buram ni ublei tu ublei nang pen sei so mau komen ku pa ba nang habang i sei so mo ni em ga jing em ka ba khoi ka ba iet yu ublei ka ba iet yu paramarjan nang ta de om tang ta ka ba syakri ki bai bele ban duai pi yo khia aba pi syukran ki bri pi aba pi kran tang naka YouTube lani daga Facebook lani na gino ki platform fikran ki bri ki ba yo snow ya khtin jo pi kawan ka jing pelai na kata kata ki sedang ban boot pi ki sedang ban phun pi ban pha duai na ban yo so ita ki jingkran namar ki kim yang mo kim yang aru tandre udan umen sim jong Jesus Christ pi ngam dan kam ban yaksa kadi nong rem hatu pila yo ma ne mi kani ka jingiet jong Jesus Christ mdai tang ban yo ma handre hatu pi dan mo man la kasi kata ka jingiet jong ukpa kata ka jingiet jong ukpa pi ikini ki khulong ru ki ba ki kemi ki kpa ki kilong palai kilong kajing arab ikiwai kilong kalong itnat balong kimdan kajing khuslai dre ki bamdan kajing jong ki kemi ki pa ka bai ki kum jurungi dan kupa bah benan hatu pi experience na mer ta kajing jong kupa hatu ka do no jong pi kala khia na lagi jingmong pi kum ki bri ki dan ka jingmong ka do no kajing bisni kajing puhon kajing bamyama kajing bu thi jing thang ladang mi mat ya kata kajing jong kupa benan nginum la ra ban operate na ban tut kum kata kawa ban long ka jingker khu ki bai ba bi gibri long ka jingker khu gibri kin bot ba pikin kin phun ba kin yele ka bala ban yo ka jingker khu na ublai lang ba jong pi sa ban yo ka jingker khu jong ublai lang ba jong pi nuk sang na pi
utara daw Jesus Christ uang unu ba kwa ban long khrau Jesus Christ kambang ba bakas basniu ban long khrau uang dai tulong umrau tulong usyakri tingan pen EV to kum ka mobile handset kani ka mobile handset balai kalau kum ka syakri te pa ngila ban pendan kami kani ka YouTube ngila ban bring video nak tak daw pidan kami ka mobile balai namar balai ka mobile ka dan ka jinya dai bat uai utu manufacturer ulah shna ba ka kar kamo kapan pauna meno yo kia ka company ka ashna ba la ka mobile company ka wengno ne kam shna shu rei la ka mobile ka trai kam ba pi ka surf mo ka surf kibriu kia tiet namar balai ki haban penon kam te kum juru habo Jesus Christ wan shu perta kibriu kia bot nama kidan ka jing ki kwa ka jing pelat te kum juru pi ba pim dan ke Jesus Christ dan kaman ya kesat ya tahu yo ka bor bat ka ikhtiar na benang na ukpa namar udan ka jing ya dai de pio semua ka kita ka jing dai ka jing i jang ublai ka jing i jang ukpa yo khun kani ka ai bor to kum ju manga ma piru ladang yo kani ka jing i jang ukpa lang ba Jesus Christ kai ka bangikran ka dan bor kapal lot i hibriu kitang shu punya pi duai kila lat lot yo sngau tang ka jingkran jang pi kila lat lot dia tapi ki brik sedang banwan sedang ban pun sedang ban yu tep ya kan nong rem taman ai mo nak tak tahu sabai kini nong rem pi te shwa ba pinyo to ka point ka ba kumno banyo ya kata ka jingi jong ko pa pi u jisu abo wan cha percaya tep ba dan ka pop ka percaya u tep ba dan ka pop ka jersey ka pop nak tak tahu Jesus Christ haba wan cha percaya wang ba pihak ban rong kata ka hima jong blai ba pihak ban yo kata ka jing in pihak haba la pen baptis Jesus Christ ong ka jing khang benang kala ple ba la yo snow ba mit si makhu la wan her kum ka paru ba la yo snow ya ka tin jong ka tin ka basawan am bang uni ulam khun jong ba nga it wang snow ba ye ka wei ka pat kan tin ba snow ba ye piu ka bor kum juru ngi ban yo kata ka jing jong pa ula dam it pa Jesus Christ ublai pa ula pa yo Jesus Christ ula it yang ula dam it pa wang ublai it ka ta ka pertai yo anes like kan reu ublai it ka ta ka pertai kat bau la IT no yo khun ba khamar wai bau we banget u un am jat shu bat unyo ka jing bam chukut pat dei lang ba ka jingat how Jesus Christ piu Jesus Christ nawi pi banjo kata ka jingin pidan kam ban lai pidan kam tang ba tang bau Jesus Christ wang na gospel Markus nang baning kam khat khatsan wang ka hima ublai kal hajan tu pin kala ka bamut bat nget ya ka gospel ka ban ning kong du ka ba pidai ban le banjo ka jingin jong pa na mala dan lupa leng bau khun ka dai ba pin kala ka bamut pi kala ka bamut le singi kala ka bamut mat phai no show blai phai no tentang pikwa ban long popular pikwa ban long paunam da ka balet ban di ye jing di ki ba penbuat ye pi na ka balet ba pin di era kia da ka ba pilet ban le aki social media da ka ba penpau ya ka mat jang fi da ka ba ngakran ni da ka jing ye mo pikwa ban bun followers ka riam ka bed nganong pi attract da ka wrong reason ka tu kan sa penjat ye pi but pi attract ye ki beriu da ka tu ka da kitu ki bamdai ki bun ong ki badan ni ki predators ma ka ba ka tin kasi ki ong ki ba apan sim ka bui fi da pile setan kwa kumno ban penjat fi pila ban ong popular ta da ki jinglin ki basni ki jing bamdai da ka ba le ka bamdai ngan fi kadan ka jingma ong ba setan kemu ban penjat fi re da pi kala ka ba mut no pi kala ka ba mut no ong pi phai no shunu blai da ka ba net how Jesus Christ blame thau thamai ga do no jupi thau thamai ga GM jupi ba pinum kwa shu ka approval na kibriu re pio ka approval no blai pio ta ka jinghon no blai da ka ta ka GE jong blai pim dar kan kaman ya khsat shu pim dar kaman ya khsat shu nang ta pa Jesus Christ wang kum ni wang lam da khapat ya pi na om ba no mun sim pinum yo I ya ka hima blai pi pinum yo rong se hima ublai bo ni ka wong dan kamban khapat ipi na ka ombat no mensiam ha gospel yo anes nang balai khat basan ba pin yo rong ha ka hima ublai ti hadin ba pila kala ka bomot ngakran ni gini ba pin so tu dan ki ban pediang ngamla ban lai tan reng ai thu ki nong rem bang ha ma practice kita ti pidan kamban kala ka bomot no
nget hau Jesus Christ nget hau gospel ma gospel ga de ku bor ba ha thau thmai ga jingim japi nak ta ka tin jom le ko lam da khapat yapi nak bat mun sim Jesus Christ wang mot kai kita ban khapat nak mun sim pidan kam ban lech ka janga jing pen baptist what u Jesus Christ bom dan bob la khai u Jesus Christ no mun sim la pun u no mun sim henry balai haba lech ka wa Jordan u Yohanes pen baptist ukhang ban pen baptist kong ngam tre ban pen baptist dangai me namar ngam dan hak utang ban lao ya sai sai juti mo sai juti ngam dan hak rei wang Jesus Christ wang ni wang sya namar kadai ka hak yang ibaro ban pendam pi wang sya Jesus Christ la pen baptist yu hawa Jordan ban hawa ula kiu nak sabab laisin ngal abani kani hawa kiu nak lai tu baka hima ki benang ka jingkhang ki benang kala ple bo mensim khu lawan hiar kum kaparo bo ble ulang uni ulang kun banga it ti ka jingkala ka momot ka jingngat ka dei kawai ka step ne ba pin rong sa hima jong ble wang tu pen baptist Jesus Christ wang tau banget ba yo pen baptist benim dan kambat pen ko ngo ikinong rem jong Jesus Christ ban let sa ka jing pen baptist banat sa ka jing pen baptist baka hima ki benang kan pli umen sim khut unwan hiar fi dan kamban le ikini mar bale ka jing pen baptist ka dei ba ka bible ka na ki galatia ki hadin lai ar pun rip nyo puli lai ar pun rip nyo lada pila net bat wong kat kita ki balayo pen baptist hau kres kila kop ka nyu kres ka jing pen baptist haba pila kala ka bomot sha hau Jesus Christ pikop yo kres pikop ya ka jing jong kupa pi ka jing ka jong kupa de bo pha yo Jesus Christ pi tengok pi klap ka jing ni numla ban operate pi yo no e ka pikop no e ka jing jong Jesus Christ ka jing baptist ka dai ru ban kat kom ka city ki nong rom kal nong ban rios na bai ka ni san puli gini tu khat da snap da pos ba da tho ini tu khat city si nong rom nong ban rio tu khat ban kom ha do ka ban rio ka ban kom ka hatung in yai ne ka ta ka pop ba ka jing ai jong try jong blai ka nang yo roi ban lin kat ka ba ar kum ta mangi ki balai yap ya ka pop kum nong nang ya shu aka kat ka balai ka ne pim ju tep ka ki banangi ki balai yo pen baptist au kres ki la kop ken yu kat ki ba yo ki bla pen baptist au kres ki let ken shika jingyap jong Jesus Christ ki let ken shika jingtap bat ki let shika jingmit pat balas pen mi pat film ba kres bat pio kop ya kata ka jingem ga bathamai bala pen ya sap lam bat kres ba pin yo kata ya kata ka jingem ga bathamai nak tak kat ka ban riu le ko ba pitep bala satnar yu tau briu teman bat ban penjot no engani ga map jong ka pop khana ba pinom long marau shu ka pi balai ngim sai so na mar ka pop tika jing kala ka bomot ka jing pen baptist no ka dai ka wai ka bangi kop no ka jing ma thamangi la lut na ka pop dai kan ring kan penjot ba yang ai pi pila ban long popular leng ba ka pop ring ka bakat du ka pop kan ai jing honi pi ba ka bakat du kan sapenyap kan sapenjat mereka bapiyo no na ukres pat bapikop yo ukres katakan nong rem jong Jesus Christ pikop ukres kanang increase kani bat pinum kuslai pindan ka jingkaman nong kadang ka donot kan light load ka gm kan long ka bapen small bhai o blai bat ka point ka balai ka bau Jesus Christ u yo bor bhawan yalap gibriu ki snap u kalong bau mensim khu wan hian ki apostol ru ki sngo thu kani bat u Jesus Christ haka kam ki apostol kal nong bani kam thak bak phrawong pinyo diam e ka bon dalawan umen sim bakut pat pilong ki nong plai na Judea Jerusalem Samaria bat haduk ka bakut ka perthai pat kini ki khat arngut apostol ki dak paunam hadu menta kam long ga basniu ban paunam kam long ga basniu ban long ka jingker khui ki bai hadu mentang idang ya puli ya ki jing tho juki idang tip ya ki bakini ki khat arngut apostol kila deple e ka ju bat ki yo e ka jingpen baptist men sim bakut ki yo e ka ta bor jong blai khlam kan ka jingpen baptist jong men sim bakut pinum la ban karan ya khti jong blai dak ikhtiar ba ka bor pila ban dan ka jing start ban karan ya khti jong blai ndre kanum dan bor ban khata ikibriu ban pelai ikibriu tipi dan kam ya ka jingpen baptist men sim bakut ka bau Jesus Christ ayo bat nakta ka point ka basa kalong bau men sim bakut ura ya Jesus Christ sekali klau bala da ublei un pendan kam shoi pi udan kaman ra shoi pi shakari klau kumba ra yo Jesus Christ but habala ra shali klau la tanju ega jinglong jonga jong pi la tanju yo Jesus Christ la tanju wat lau da ublei la tanju ma la tanju yu da ka jingbam ta da ulet shika jingduai sha jingyen pi
kan ga jing duai sha jing et kan ga bor nong ban tenju ingi ba ka bam kam dei ka ba pi ha ka jing sha jing duai sha jing et mot pi i no e ka bam ne pat pi sedang ban let ban dan ka jing dei bo blei kan kam dan su ka jing khsa Jesus Christ dan ka jing khsa bat ulet ka jing duai sha jing et bar ha bala tenju u lang ba ka bam pat ya yo adam bat ka im ki feel na mar habat tenju iki da ka bam dau tu so ma kilangop no ka im kalangop no re ha bala tenju yo Jesus Christ da ka bam u ji tan ong no penlong kepu ni kini kimau malah ban penlong kepu ni kini kimau Jesus Christ wong no am tang da u kepu bau beri ula ban emre da ka ketien ka ba mi no na kisin da baro da ka ketien baro ka jamu blai ma ka ba mi no na kisin tor jamu blai pi u job nang ta ha ba Jesus Christ la tenju u ba unno ma ba unno no nang tulung ba blai un sa pha iki angel Jesus Christ u job kata wong menum tenju u ba blai ku pa jome ma num tenju ujok ya kataro but habau setan pun iyo Jesus Christ ya ka buram perthai setan nomor deus iem jama sun no but uten u terwayu Jesus Christ ongan ayot emela da medam maniena reu Jesus Christ wang balatho pe ida ktin pamen mani tang yu blai jomi menum mani no nakatakadaw bun mentaki bakwa banong popular da ka spa apau setan u aibet da pildi ka mensim na jong setan ai re shano ka jim jong pi kan poi pi bon ki ba paunam da ka spa ka bam dei ru kele ta ki ai ban paunam ban shule jubor ki ai ka bakat do ka poi ka jingyap ka jingjat hanre haba ngi so thu ke ni nong rem ong haba la tenju ingi ba haba idan ya ka jingiet namar ble Jesus Christ ula ban sha iki ni jing ula ban sha iki jing tenju tan ula ban sha iki jing nistam ki ai bar khat namar uyo ya ka jingiet na ukpa kumba ong mene to uyo ya ka jingiet jong pa kalang powerful kalang dan bor ba i ka jingiet jong ukpa kalang ka badan bor ta tingila yo na me ka jingiet kini nong rem ka bang batay pi pindet bat aba man gas ni dap na ka jingiet jong ukpa man gas step ni sedang man pendap na ka jingiet jong ukpa lembau Jesus Christ ni ki men step ni ki ban duai mdai bagi persang man duai drai balai bakata ka ngidan ka jingiet ka relationship pi haba pi dan ka jingiet ki kimi ki pa pinum la ta ban me kran ki na ngada ni khon man bawan papa ha ko ban ong ni ai pi man bawan te man kamit papa ko ban thu khana pi ngap shong ni ban snap ni khon man mit man kamit ngasi snap ban ye thu khana ngai thu ka e ga bile school nang ta sa pen buli bible is pen duai im jumla khlam itu khana idam la dam ayu namar bele idan ka kende idan ka jinga dai bakna dan ka jinga dai bat ikmi jing khun tu mo ba ikurum janga ba ikmi khu idan ka kwa ban yu ngau tanan fi ban yu ayani thu khana ban ya dai ka tengiru ngabang ka idan ka jing im jing duai mengidan ka jing ye jong Jesus Christ ngam dan kam ban ya sa jing duai ni kaman palat ban la chu kupa mo Jesus Christ bat habang ila chu kupa ka tut ka ni ka bor ka tut ka ni ka bor mo ka tut ka bor jong man sim khot bat habang ile ki imle da ka ba ay khon jubor ngim yalap gospel da ba khon jubor ka shu flow ba na ka da ba kumba da ka jing ay jong bleng ay ka ni ka YouTube channel jong ang ay overflowing life discipleship mo ya ay ka jing shakringi overflowing life discipleship kani ka badan haga gospel u yo anes kal nang ba nyaw kat khat ka ba life nyaw tar life real life nyaw ko wa pinyo yo men sim ko pinyo kita ki wa ba em kumba ka tubanang samaria kayo ka wa ba em ka ki wa em kin ay kersai fi overflow mod kin ay tut kin ay shlay no kin ay shlay nakatadaw haba ngayo kani nakani ka gospel jong yo anes ngapan kertang kani overflowing life discipleship ndai banga thawi ngayo but kakran siya pang man si makut kakran ka shutut ba dan kam shupi menta daga jinga ay jong bleng ang chisni giburi ba phun gibun ban rai mak yang ngamla ban shimlut na shim na shim iwai hadin iwai dan pila yo miss call to ngan sapun biang pat epi mo bun ki pla yo jinglat lut ngai thu ban rajak eldi ndai ngai thu ikinong rem te kiba nga practice ngaru ika ega bang ino Jesus Christ bat nga lalong ni ka jingkar kui ki bai bon ki balayo khia bon ki badan ki jinge jampi ki bi kan do har kom pila la lut menta pila sedang ban syakri blai bon ngila tri ni ki kena samlar ki tu ki bangok ki jinglien basnim syakila sedang ban le alap pi mo ki tu ki kena kan thai ki bai alap ki
kena senrang kita ki bala rang baru ki bala dikiat ki bala syok beriu ki dan syok ka jingkerman au Jesus ndai haba kani ka yai tut nangi kani ka wa ka yai tut nangi ka kersai ka wa mem ka tut lang ka jingker ku shi blai shaki bai ti haba ki beriu ki yo ka jingker ku ki sedang banwan kan sedang banwan pak duai sedang banwan ban syakri kata kan ka dengan nong ndai pe ngai tu pi dei ban so tu ni ndai ba kwa ban pen popular ndai ka tam dan kam hiru masih tu pi ki nong rem bau Jesus Kristus ule bau yo kata ka jingi udan ka jingim ka jing duai but habang idan ka jingi ka dingim ka jing duai ka pop kanang hap nang hap pi ka jing le pop kanang hap namar ka pop ka de ka wei ka batte marau pi ka pop ka de ka wei ka penyap pi Jesus Kristus ye pi re ha pi ple pop ka ple jing kang ini men sim man ban pen khuslai pi ban pen sosi pi ban pen dikia pi ban pen di drop pi ban im nuti ban im aurea ban im lai project ki pop ban ne ki ban kapim dan ka jing so dan reba piyo no ani ga jiit no kupa ada ki beri ki kran banyak pi pa kan YouTube bot ki bakran lai pojat ki kran re hero itrai kamong si badok no mar blai ngam dan kam ban yo ka jingero ki dan kam ban yo ka jingero no blai mo hawo blai wong hawo blai long ka biang ka bamele ngam dan kam shu ka opinion jo ki beri ngale la kale ka ga bom blai la ki kran sni ni ki kran sme ni ki kran kumnom no kam affection ni de no uji skus la dia da kata ka jiit jo na kata ka da city no rom no ba prawang pol wong am dan shu ka ga bala ban penyakhlat yang ana ka jiit jo blai wat ka jingyap ku kam la ban penyakhlat wat ki men sim baman ki penyakhlat wat ki angel mo wat ki ai nom la ban penyakhlat yang kata ka jiit jo blai dia la nang yo kan ka jiit jo blai ka ya dai na ka men sim ka jingmong ka ya dai ni tentang dan na pedang pi ki bam yo na ka jiit ni ki mi ki pa ki bam yo ka jiit na utanga ki bam yo ka jiit na ka tanga pi kuslai pi dam pi bitar pi kwa kata ka jing mo kata bakin recognize pi bakin ai ka jiit rei pi yo ka tanga dong ye no wat ksa chu ikini wat ya ksa chu ni pila ban yo jiit na pa ni kin man ki para na ka kami wat ya ksa chu te ban yo jiit ki yo no ya ka jingit it no pa kan bah benan pina yo kan ya jingit pa bah benan ka hun pat pin satu pin yo ero men sim ko ya ba pi kala mo ko mangal batai men pi la chika jing pen baptis pi yo pediang men sim ko pi tan ka jingit dai ko pa pi yo kan ka jingit jo pa blem sa pendan ka me pi ani tu pi ngam da dai tu berubah brilliant man on kata mo kum ki bai mo kita start mangam dai utam ade ba shulong average ka ha jingim jangan hari ngalingo pat mata ba banado bangai syam Jesus Kristus ki beriu ki sngap te kan ka YouTube ki sngap lang bagi jing kai ki ayo ki wan dem pi kan do pak duai ngam dan kam ban yak sat su belai hiu la long ka jing kerkhui we la syakri ki we da kan ka ketien ke bangi an na itu pi ki jing syak ni ki nom rem te de pi kwa ban yo ik ta jing kerkhu ngan bu phone number ni ro pi kwa sa kontak WhatsApp yang keluar ban hikai fi nomor tang he ini video kum no ngala ban hikai la di pi kita ki nom rem kita buat su dan tak kaburam jauh try, ya ro ya try. Mau pika jingit belajar pendap, pika jingit jauh Jesus Kristus, kan jingit jauh kupa bahawa benang bau Jesus Kristus, kan penuhnya pi jerut. Walau kita kita isi pi pisah kan tat na yang nasam, pisah le tentang pila asya abuse dang red nang pi, ublen pen kia le itu barokat. Pila asya le bamdai dang red, ublen pen kia le itu jing bang jauh pi barokat. Kumpa pi itu kong Caroline bel ai tu jing plan, tu jing plan lah itu. Ba untuk kupana ale venue TI haklau ya haban bam dau daki kat bayo haban bam dik tu nama la than balat haban bam dik tu sok khlau ki ai mo imbong ga do not mensyar isak the dau penyak syarat mut saban penyak la ai tu jik plapor badang red handai kumno bu blai da kumno ba ka jingit namut ban sim ya ka jingim la deru ban penyak na mar la susat palat rai ka jingit jong kupang ong ka yet piru la sim men sim ba khut bang kata pi ka jingit jong kupa ka yet ya pi la si te pediang no yet no wat no ekta ka jingit pi dan tamban su pediang ne ka jingit jong kupa lang bau Jesus Kristus te ta pi yo ka ne ka jingit kan pen thau thmai pi wat la im dan su i dan marwai ru mentang ma pi i dak na ka jingit jong blai im sungo lang marwai su ya kendo i ki para banget ki bai it nang blai ya syakri lang ila yo ka jingkeman mentang ka jingim te pi ru pi kwa ne bang ilai penduai bah bai wan sim bani kong ya penduai pen be ik tingin sim baman bang alai pen baptis hi hom bat blaisha ka pli jing khang banang mesim khu lawan hiar hi ba matai la ila dap ya to jing sha jing ya dei bai le hi ma im dei ba pen bor ma in ilat hi san sing jing duai sha jing kawan ka jing keman mar ka dan ka jing ya dei bu ku pa wa banang la yo ikini bat mata
wat lai nang start ro nang pi ka tu ka jing phla jong i kala ai men simi ki babun no tanam ta ka buram jong try wat let you kan persyang dal di yo no e kan ga jing i jong pa ha ka kerteng jong Jesus Christ pana Nazareth amen but amen ya ro you try